MDC scheme. Ka MDC scheme jong arjar kat khandai arjar arpo ngiui ba UMDC jongi uai kanega solar light hapo mo shlut constituency arpun reula ndre hado menta gi klem padi kine gi jingai lane gine gi light ki ba mu ula tho hangne tengi kerpa diu ba nangne syakmat un pen light now ekine gi solar light kumba ula ai kine gi jing tho hangne tengi kum kaseng rungi dawa yu ba unang le khamkloi kine gi ki ba ula tho hakane ka sheet jong u ane hakane ka RTI kumba mangi nglayo klik information bat kumju tentang ikren spang ini scheme arjar khat khandai arhajar arpho hadu arphoi niu ba une MDC jungi uai tang katu katne kisnong om ya baro ka constituency uai tang hadu saulane sansnong te ikerpa diu ba lada udang wan biang hakabor ba nangni syakmat undai ban le kumne ndre udai ban pelang ya baro jong ka constituency baro kawai MDC scheme ru kabung yogi ni ba la ai tam kawai atlisnong kajing ai ru kawa ima hadu arpola kawai snong khatsamla teka masurut constituency kadai kabayar bha mu sei ki pat kisnong nimyo ni tang ik kisnong ki ba u imon banai te nakaliang jongi kumka sem ikwa bang nya yo lang baro ki kun sinong lane ki sinong ki taw ki badan hapo jong ni constituency